Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kasorkar jela leng bakatnat education kala khojya kren ya kinong yalam jengka all Jaintia Middle Worker Union kabadai ka senjuk jong kinong shed jasni haki school ki ba pher hanin kasngi kala penlong ya ka jingya ki bandawa na kasorkar ban pen kiu ya ka tulop jongki na ka 10,000 tengka Syaka san haja tengka. Haka jingkot jengka sorkar jela leng ba Commissioner Secretary Education Department u Dr. Vijay Kumar haka jingya don lang u Ambrose Marak he officer jengka teka tenat. Haka jingya kendu ya ki officer sorkar kala rai ban siu no haja tengka na kapla ka sorkar jela laya tu umake El Pariat advisor kateka kenhun nong shed jasni. Kita ki nong yalam jengka ni ke kenhun kelia ki hakamat jengka additional secretariat haka step jengka arp khandai terik nailar Arja arpoar Henry kilaong bana kadau jengka jingsha hala haki polit kumta kilami na sekretariat bandai no hakmat jengka embos uma ki El Pariat advisor ulaya tu baka sorkar kladep kula ada ka jingtho akmat jongki baka sorkar kadai ban pentrik kamno katkum ka kular lem kumta ka jingya ki kandang ya kiteng Chief Minister te kawai ka jingkar pat ka jongi ka long ba ban penkeu no ka jing ais ngau ba ka jing ais ngau ba hak si banai yang ki kok kam helpa ta jing dai bat kan ne nakaliang jong kini ki officers jong ka government Meghalaya ki ai ki tho yang i ba nakaliang jong ka education department ki la ai ka jing tarwa da ka jing tho bat lang ba ka soft copy ro sya ka finance department bat sya ka planning bakin penkeu no yang kene ka honorarium na ka state share kabagi ay menta si spa tangga si banay na kitarwa menta ban ay no arhajar na ka state share bakatay ka ba ay na ka sorkar kami kaban si kiyong share jar tangka kanya hi baro total kalum kandon lai hajar hakasi banay te kata kila tarwa te nagaliang ka jongi ngiyong yakingi pediang ya ka ay ba pitaray kam ba pitarwa sa ka planning ba ka finance bat ka sorkar hi baro kaway Henry kajinghon kan wan pat hangi anda ngila yo ya kane kapisa ha ki bang account ke jongi ja kawai pat kajingkar pat ka jongi ba ayang is ka December ba January khana bakan long ba khadar banai na do January to December na marko malong manta hado tango banai November kiong ba kadai kajing dawa ka ba kongsan hi te nakaliang jong ka education ba ka finance hakini kisngi kedang ya perkhat ban penkeu ban ai ro ho banai December bat u January kumba kino hikai ki badan ki school ki yo ia ka tulop lada ki khna kem dan ka posti ki yo tulop ki ro ki kok ro kin ya ha ki lat kelanti bangi dai ban yo namar ka nega scheme kala don ar pausnem mensua menta kin happen penbat nyo ia ka nega jingduna bat bangin mentoy lang ya baro ngim pediang ka jing tho ngiong ngin yo akti halang ba ka bang account ko jong gi kok hangta ngin pediang ya kene ka pisa nagatlon tanta lagam poi nginam pediang ka December ngila pang khre ka jing ki habaro ka wai ka jalla ka jong ngi bangila sa met sngi sa sone kane kanang teng tamba yaman ta nagaliang ka jong gi kok ngin lai phai no sayeng nadola sai ngin teng ya ka jing sadja ya ki khna school ngin nang pangkhan sho ya kam hado ubnai November ya kata te ladaka daka lakam wan ka jing ka pangkeu na kam ai ka ni ka jing karpat ka jongi tengin pelong ka bahe tam ka jing ki komboong mansua ka bangi na ngi kom gikok ngila ong ba kideng ngi haban shat de kideng baronga ngi menta ka kta ya ka meram au bar ki khna school ki bahaban wan sa school ki haban rabat ki deng ban thang bang sadja ka umro nga haban lachong ta hajing dai bat kane na kaliang jong kini ka sarkar ka ong ba kamdan fund kamdan kipisa ban ai ya kane ka LPG namar ba uway tunong gas ula apoy si hajar tam te hapo gini ki urban area ne ki jakasor kumba selong kila ya persang ban penbiang yakini tengyong lah selong pila balai kimla takami kayong ba ki gas agencies kim yudan ka stock ban ai lorong tar kan kta ba yang ka rong pisa jong ka sarkar
Tela kata ro kedang haban ya wat kelat kelenti. Nama ka nong rem benta ban penne ya ka kiding ke kiwa kini katai ngidon kamban im. Tah jinga dai bat kane keda ka sarkar ngiong tong ngin aipor ya pi. Tambang ngidon kam ke LPG habaro ki jaka setja jong ki school habaro ka jalla Meghalaya. Te kini kita ki bakongsan bangi yo bania keren ba ka sarkar. Te baro kane ngiong ngiai ka jing ka ultimatum ne ka bagai giraikut ba tang hado ubenai November ubenai November tangon ni ubenangin ai po ka sarkar ba kan traikam hapo gini kita yo ubenai November lada ka ai ngi nagali ang jong ngin wengi kan ye jing ki ndai lada ka mai ubenai December ka stik December ngin penlong ka jing ki habaro ka wai ki district ki badan hapo ka jalla Meghalaya kane kandai ka rai ka jing ki ka ban kut but ngiong yaki officers but the government ai singa bah pen keu ya kan sing ai singa bah ne pendo no ya kan ka PM portion na midday meal scheme na jalla Meghalaya but weng hiro sundan naka ngina mi try rekat bat kan ka scheme takata ka dai ka jingkar park ka jing kadan ka jongi ya manta kawai ka education ka atarwa ka planning department bar ka finance kat ko majing tho jong ki nika officers kiong ka kam kalayan kiladon ka jing ya singtho jingmod hapadeng ka planning bat ka finance handai nagaliang ka jong ngi lekan sai ki kai bagi la mat hakis ngi ki banai ki yo i ka nuksa kum bagalong iginong hikai jong SSA ki badol tulom ngiong ya ki ba hakato ka por ngi yo i nagaliang jong ki chief secretary uang ba ngira deb sim ngarai ban penkeu ndai ka sa how commissioner secretary jong ka commissioner jong ka finance utaw de Dr. Vijay te ngiong yaki ikarpar ro yaki ladau Dr. Vijay de commissioner jong ka finance kadan ka approval ka jong but chief minister in charge ka finance te ngi karpat ya phi but ngi karpat ya to Dr. Vijay ladai ka bor ka song ho ba chief minister ka ba in charge ka finance ro kedai kini ki borba bro ar ngiong sngew ba pentrai kam no pentrai kam no bat kini ka officers ro ya trai rengkat kumbangi trai lang bat ngi kikuk ni kata